pensyai halor kaneka isu ang syam nin ngalad kren tenga kwa susu ban kam pensyai kenang bagi pajba kin nam sutu baklang hakabede bat kaneka projek hang ti hapo umyam lek bat katuka lumpong deng ke benyok te gidon kitu ki kunhon ki green tech ba ki syatkan hak bede bat kini isu bat kadiman nakaliang jongki kalomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pen biang ya kate kalumpong deng kaba kanlong ka we ka jaka jungo kai ka bagi turis ki sutuna tinga kwa ban pensai hang alor kan ni na try kini ki kon samla let's say ki pet bet ya katuka ka permission ka ban nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kan ni ki ba ka sha what ki permanent structure hapo lumpong den na markadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo umyam lek kabadai ya katu kabengi ong ka orchid hotel ka existing one ka bangin sa reconstruct sya bat berkenala sa 5-star hotel bat ka baar pat ban beautify ya utu ulum tongden ba unlong ru way na kilum ubaki Torres nakaleng saudong kerin dia wat na po kejelajong iru kila ban lekai kila ban lek songkai kila ban lek pentingan ya ladi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tuka jaka te ka bang akwa ban stress hang ni kalong ya ka ni ki isu ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syatkan hadu ka ni ka sengi ka bang ta hakabide bat ka tu ka project jong ko lumpong deng tengah kwa bat keren ni wasai hang ni kalong ba ngin num don kanu ka permanent structure let's say ki base bet ko mga OIP ya katu ka consent to establish kan mau ba kanu ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kani kadai ka belum provisional pidai ban pet ru ki kendon ki badon hang tu nama don ki kendon namar haka bakhadu kebenta kabaar bar ka final kandon pada saka consent to operate kemenengkong consent to establish bar kabaar consent to operate te haka tu ka kendon kabaka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment acts haka environment acts ki don lut ki kenjedit kenjenat ki ba kadai ka blueprint ka bangimla van penkeng ya kani ka environment act ka ba la pas da ka parliament bat ka bala pentrekam da ka sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban board renti ya kini ki kendon tina kata kadaw ngakwa biang bat pensyai hakani kapor baki pajba kin sotu bakani ka isu jong kalumpong den kaba ki kun samla hadung tak syatkan ngakwa banong ba ngikulan ba kan numdon kanu kajing penjot ya ki klawi ki betap kajing penjot ya ki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen internet susu dalor bakla internet apa kalong tik kum ka whatslake ka bangatrai ka whatslake la de pipai si post na mensua bat kane ka bamenta kala ya perba kalabak tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju ki program ki activities hak bay day bat ketika lumpong den bangin nang pen internet susu bat ngin nang thung susu ya kiding ngin nang pen internet susu kiding ki badon sentiu ki basma obi ki ba bit ka babiang kenang ba kumong OIP
kani kan long ka way na ka destination ka baki turis kinman tu